Kohimen ko para bayid how try Jesus Christ. Kat bangidang pen kre nagabinda ka sngi jungu Christ. Ke jimpuli ki kadau hangi lor ka jing kongsan but ka jing kardor jong ka jingim badu Christ. Uya saya nongya tulupa ukran syai kadar uya tulupa syaki bruyu bakandon ka jingpen dimai na dong syadong haga jingim chongki. Bakannum don kano ka jingdona haki bruyu kiba koloi ban pediang yau mesaya haga jingim chongki. Kiba kerdu kin stang ban impahu panghai. Ya kiba dona harukam kin stang ban shem ya ka jingchanai jingim chongki. Kansa don ka jimpen dimai ya ka parte na dong syadong. Omdeshu ya ka parte kabayai doko. Omdeshu ya ki parte kabayai matla. Henry ka parte kaban stang ban yo ya ka jingshai bat ka bor jong oberle hapadeng jongi. Kani kalongka iya jong mesaya haga jingim. Haba wan kata ka por jong mesaya kan kerlalong ka por jong hima uble ka jinglong jong hima uble. Dinaga ka daw ha ka gospel minda kasngi ujisu kren halor kane ka jinglong. Jisu upin karau ya anis baptis namar ulong mau ubala pen bana bad ubala pen kare naga vinda ka jingwan jongunang penim. Uday mau ubala pendip ya ka perte. Uday mau ubala pensawa ya ka sur jong ka beneng. Ba u mesaya udang wan. Ba namar ka ka daw udon ka kerdan ka bakam kerpang kumba ong Jisu namar ulong ubakam karaw hapadeng baru ki beriyu balaka na ka kende. But kalong kabaderu namar ulong unongya tulupa uba pinya kendu bat kinongya tulupa barim hadu unongye umesaya une ulong ujingking ilabanong ujingking ba yarab ya ka jinga even tuid syangi iway pa iway henry kahe ka balajia hawungitip shua banjia ya ka kam jimpenim uyanis baptis ulaya kahe ka kam jimpenim ngidon kam ban sautu kai ka kam jimpenim kalong ka jingsha shitom jingiap but ka jingmi pa jongu Chris de lemba ka ne ka jingjia ka jimpenim kalawan jan badni lemba ka jingka jongu Jisu lemba ka jingsha shitom jongu Jisu lemba ka jingiap jongu Jisu lemba ka jingmi pa jongu Jisu Chris baro ka perte kalayo da kawai pat ka jinglong ban iya ban ya ka por jongu Yanis Baptist kadba Yanis Baptist udang sa ha ka patok ulaya bad shim layo lad ban yo ya ka jimpenim markoma badena ka daw Jisu ong ya ki baritam janga perte kilong ki ba kam karao ban yo Yanis Baptist haba Jisu kran komne shimla pinduna ya ke kam baro kaba Yanis Baptist ulale nagabenta ka jingpen bana shapang ka jingwan jongu nompenim henry shimla yo ya ke jimpenim markama shimla yo mahad ya ke jimpenim shuakane ulaya henry kiba hadin jonga jing penim jongu Jisu ke jing shashitam jongu Jisu jimmi pa jongu Jisu Chris kilong ki ba kam karau namar manga ban mapi ngilong ki kun by im ha kane ka jinga jonga hima uble kane ka jinga jonga hima uble kapelong ka parte baro ka we ban trang hir nadu ka donut bandon ha ka jingdon ha ka sinda jongu Jisu ngi baro ngilong menda banjan bad ka hima uble lemba kane ka jingsha shitom jingia bad ka jimme pa jongu Chris dena ka daw ngilong ki ba kam kraw warladangi batolot board warladangi long ki batuk warladangi don jing start warladangi long ki brio ba im haka pop ngi don kane ka lad banrung haka hima uble lemba u Jisu
But de nagadagadaw, warla dang ngilong baritam, ngilong kiba kam karaw banyo Yanis Baptist. Nang dang ngidon kam ban sauturu, kumno ngila banyo pidiang yaka hima ubale. Kakatino balay ka kran syai kadar, badu Jisu kran syai kadar, ban long ki dakot jang kane ka hima ubale, ngidi ban yai lempa ka jingyale. Nagadagadaw Jisu ang Thombor. Kiba Thombor. Kiba Thombor kumno ngilaban Thombor banyo pidiang yaka hima uble. Ngidi banlong kiba kaloy banay tilut ya bara ka jingkwa jangka perte naga benda ka jingkwa jangka baning. Ngihaban Thombor ka bamur ngidon hapo jangi buon jait ki jing dalot. Ngidon buon jait ki jing duna. We are all weak human beings. We all have limitations. We all have sins. Tengi haben yale persha ya kane ke jinglong jongga pop. Ngide ben yale persha ya ke jing tolot jangi hapo jangi. Ngi haben Thombor ngide ben yaisha ngide ben Shah ya Jisu ben tre hapo jangi kadbangi dang Shah ya ka bor jangu Jisu ben tre hapo jangi halor ke jim bishni jangi halor ka jing tarais niyo jangi halor ka jing kwa brai jangi halor ka jinglong ban dom ban bitar ban pintalot yekiwe pinmong yekiwe kangta ngistang ban long ke bajanai kane kalong ke jing Thombor. Habang ijan bad ka hima ubale, habang ijan bad kane ka jimmaya jangga jimpenim, ngiru ngide balong kiba kloy banyay lemba kane ka rukam ujisu la penim iyangi bara. Ulay Jisu la siu daka dor, bad manga bad mapiru ngide balong kiba kloy ban siu daka dor, kabamod ngipelut ya kapor. Habang ipelut por ban duai, habang ipelut por ban late mas bakoin, habang syashitam treshitam ban playa ki pop jangi, habang treshitam ban kiar na ka pop ka badon hapo jangi, habang treshitam ban kiar na ka jimlin basuni hapo jangi, ni yai lemba kane ka jingsha Thombor, kane ka jingsha Thombor kalong ka jimpin koin, bad ka jimpin kantang ya ka jingim jangi. Kalam kane ka process, without this process, nobody can enter heaven. Ban ngide ban yai lempa kane ka jinglong. Nagataga daw, buon ki buryu kilong ki bajaitu. Lesi ki don buon ki daw ban kiar na kane ka jingkon jungu Jisu. Don buon ki buryu ki jingay pinban na ki sakramen. Don buon ki buryu ki jingay pinban na ki jingduway. Don buon ki buryu ki kalalong ki bajaitu. Don buon ki buryu ki ba sakama na kane ka jingko jungu Jisu. Lada manga ban mapi. Ngim tre ben yai lemba kane ka jingko jungu Jisu. Bandup shat Thombor. Bandup yo jingkoy. Ngim laban yo pediang kahima ubale. Kahima ubale kadon. Jisu utarwa ula pen kare. But bara ki buryu ki lomban pediang. Henry don buon ki buryu ki kren mar kompong, ki im mar kompong, but ki kentay linder ya kane ka jing tarwa. Bad nagadaga daw hagaktin pareng yung kane ka violence against the hima ubale, violence nagabinda ka hima ubale, violence persya ka bamud halor baro ki jing duna jongi. Ngide ben Thombor, daga jingi jungu Jisu, daga jingi sne jungu Jisu, daga jingai jungu Jisu, ngide ben pindu no man kasngi, ya ke jing tolot hapo jangi, kabang idang pindu, ya ke jing tolot kawe hadin kawe pat, ngidon ke jing sausingi babe, lese don bon gibriu, ki ko aban nimpahu pahai, daga jing sngaba jong perte, kam dasuk ki briu, ben shu ino, season don yaga daga jinglong ban long ki bariu bale te kadon ga jingkwa kadon ga jingyale hapo jangi don bon gi briu shim noksa lese don bon gi briu ki bakarni ya ka kiat ki buai tangla larangis nenge ki ino yakane kamda bhatan bapi im kumne kisam jinge ben ino namar kata ka jinglong ka kerlalang shi benda jang ka jingim jangi benda habaki sautu ya ka gospel kabaki sautu ya ka jingkot jungu Jisu kide ban sautu kabha ya ka gospel banya ka ne ka jinglong kaba manga im
Te nagabinda ka gospel ki ay lemba ka jing sha shitom. Nagabinda ka gospel ki tray shitom ben ino ya ka nega jimbalin basiniu. Hangda don ka jing sha Thombor. Ha ka jing yem jongi. Halar ka do jongi. Halar ka jing kwa jong ka do. Hangda ngin sakar lalang ki kur jong ka hima. Badne nagata ka daw jisuang tangki ba koloy ban sha Thombor. Kila ban yo ka hima ublay. Tenagata ka daw habakirli baro hato baro kibrukin poi shabaneng ka jubab kalong tangki ba koloy benyai lemba ka jingsha Thombor bandup pin kuy bandup ino ya ka jinglom basiniu ka jimblin basiniu ba koloy ban shashitam nagabinda ka hima ba koloy ban shashitam nagabinda ka jingidu jisu kin sa poi shabaneng te baro kibruyo ke balayo kirteng kristan kinumio jimpenim Tangi kerstan, kiba sautu yang kena kejingkot, bat ki koloi ben yasuk naga binda kejingit, kiba koloi ben train naga binda kejingsuk, kiba koloi ben train naga binda kejingis ne kejengo belai kin sapoi shabening. Tongil long ki kun kiba sautu yang kena, kadbangi pen kre naga binda ke Christmas, naga binda ke Sngap jengo Jisu, ngide ben lomba koloi ben yai lemba kane ka jinglong lemba kane ka proses jang ka jimpin kuy bat ka jimpin kantang kenam bangi long ki bajop tongin karpadi au Jisu banai hangi kane ka jingai e banya ka bangi bishni ngi bitar ngi tarais niu ngi karentat buram ekiwai bat ngi yakajia bat ki bre kawai ka kinkun ka yale persya kawai pat ka kinhun kum kene ka jinglong baro kanum pin boy yang isha beneng henre ngide ben yai lemba ka jingit bat ka jingis ne bat ka proses jang ka jingkuit ka bau Jisu terwahangi Jisu bayit karku kardoy yangi bangin dup laban sautu ya ka jingkot karpang jame lemba naga binda ka jingim bam jikot naga binda ka jingim habeneng ko Jisu ngi baro ngi longi kon jang ka hima henre bun sin im jus ngutu ya ka ne ka jingkot ka jame ya rap yangi ban longi kon ke bayai lemba ka ne ka jingsha Thombor ben pen kuit ben pen du ya ka jinglam basuniu jimlin basuniu ka bakang lah diangi balongi kun ke bakuit ha ka jingim balongi dekot jangka hima beneng en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.